Ka ketin ke jong Blei ha ka kitab ki Proverbs ka ong bangin nget ha Blei dala ka donot barok bat ong bangin shanya hala ka jong ke Jingaseng kumta hak ni kapor kwa bunong ba hak jingim ke jongi ki briu ngi hat ling babun ki ki ba ngimla ban so thu hendai kum ki khun kristan ngimde ban du jingkirmen le ni ngimde ban shapting bat ngi de ban nget hau Blei dala ka donut baro bat ngi tip bat ngin pen kan mau la di bo Blei i ngi hadu kata baya ke ke ba ule ka long ka pabha sudah pada kini kapor ke jingrwai ke bangan ai pi ka long Sngewskhem Jisu. Sngewskhem Jisu ulang jong akaburam Blei ngayo malpa jing penim layo bajing das number kodor lasat yang ngalang ai tilo ngashem sngapa jinkmen banyo sawa haba kemen sim layai pindah tangkak tinjing kak tinjing minta ngapain Yaro nong pendim kat padang im ngalang ai tilo nyasukin jai batu nong pendim ngam snow tang jing tang ka jing i mentang apen bra mentang arwai ya ro nong pen kat padang minta ngapin benar
Yaro nong pengen kat padang im. Bentap ke burung beli. Amin.